Mendang ini page pangga kana red ribbon lane usai sau Jong Lionel Messi. Kani ka khana ka snang ha ka World Cup arhajar khatpra ka bolong ha Russia. Kata ha ka khat riu tarik ujon jong snem arhajar khatpra. Ha ka ba ka Argentina kalaya khaj bat ka Iceland. Bat ka jingya khaj jong ka Argentina ka dei leng ba ka jing bomla jong Messi ban penrong ya ka penalti. Kane ka jing ya khaj ka jong ka Persia ya ka Iceland kala penduk jingkermen ya ka tim Argentina bat kum juru ya ki nong Christian ki jong ka. Bat hadin ka jing lekai kum baju long u Messi beri kapten jong ka Argentina u hapan ai jubam ya ki jingkeli jong ki reporter. Bat dei hakani ka por way u reporter nagari Argentina u bekerteng u rama haka jaka bon bu jingkeli yau Messi Henry ula ai ngeu bha ban da red ribbon lane uksai rong sau bat kat kum ka jing ya thu jong ne rama wok yau ne uksai rong sau la pha ban ai ngeu bha da ka kmi ka jong u xiao Messi kum ka dak ka jing kit bok na ka bantau Messi bat kum chu ru na ka banta ka ken hun ka jong u ha ka ne ka jing le kai World Cup bat ka bas ngeu tanat ka long bo Messi u klem kan taj ya ka ne ka jing ai ngeu bha jong urama une uren ribbon lane uksai rong sau pau biang aga jingele kai ba khaddu jong ka group stage aga ne jingele kai ka ba khaddu bat ka ba e bha na ga banta ka Argentina ba kan yo rung sha ka round of 16 namar ka haban job ya ka Nigeria kumjuru ka Croatia ka haban penlim ya ka Iceland lada ka Argentina kan ya khaj bat ka Nigeria bat ka Croatia kan sha penlim ka Iceland kamut baka Argentina kandu bandrung syakarau of 16 Henry ka pendengo ya kinong Christian jong ka Argentina hakane ka jingle kai Croatia ka lala ban penlim ya ka Iceland da arla ka wei bat kumjuru ka Argentina ka lala ban penlim ya ka Nigeria Messi ula yo ban tep shikul naga banta ka Argentina hakane ka jingle kai bat leng bang ne ka jing job ka Argentina ka yo bandrung syakarau of 16 hadin ke jingle kai kumba julong Messi u hapan ai jubab ya ki jingkeli jong ki rupota bat dei hagani ka por urama lepen kan mau biang yo Messi syapang uksai rong sau haga baula ai ngeu bha haga jingle kai ka paningkong jong ka Argentina ka jubab jong Messi ka lepen lengo yo rama hadu ba unda jauman bat kum juru ya ka perthai baro ka wei hadin bo Messi pen i bo te harendang kejan kadang ke jong u yau tau ksai rong sau baka kmi jong rama kai singha yau Messi leng bagani ke jingja ngila banong bo Messi ru udai superstition don gibriu ke bong baka Argentina ka yo rung syaka round of 16 dei leng baga jing don jong ne ksai rong sau bo Messi ute arendang kejan ke jong u don ru ki bong ka dei ka jingja kan baka Argentina kan yo bandrung syaka round of 16 Kulai shibun gajik pelaj por jong ki ban page iya kene ngin sekendu haka weipat ke video kulai shibun